Yn ïaroh bad yn pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen bakhuid tam ka duwan ba long Blei. Yn ïaroh bad yn pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen bakhuid tam ka duwan ba long Blei. Yn ïaroh bad yn pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen bakhuid tam ka duwan ba long Blei. Ka burom ha u Kpa bad ha u Khun bad ha u Mynsiem Bakhuid. Kumba ka long ha kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Trai Jisu, ngi sngewnguh ïa me na ka bynta ka jingailot jong me sa shisien ban wan ban mane ïa me lyngba kane ka channel. Ngi sngewnguh ïa me ko Jisu na ka bynta baroh ka jingaiei kaba me dang teh seh halor jong kine ki khun jong me. Dei ma me me la khring ïa ki. Dei ma me me la pyrsad ïa ki ban duwai lang man ka sngi kumne ha khmat ka burom jong me, ha kane ka por kaba kyntang tam, ha kane ka por kaba khuid tam, ha kane ka por ba phylla tam. Ko Jisu, pyndap ïa ka dohnud, ïa ka mynsiem jong ngi da ka jingaiei ka jong me, ba ngin dup lah ban kham ïeit ïa me, ba ngin dup lah ban ïeit shitrhem ïa me ha ka jingim ka jong ngi. Ko Trai, ngi sngewnguh ruh ha kajuh ka por na ka bynta ka jingaiei, ka jingkyrkhu kaba ngi la ïoh pdiang ha une u bnai. Ngi sngewnguh ïa me na ka bynta ka jingkoit jingkhiah met bad mynsiem. Me la kyrkhu kyrhai ïa ngi, me la jubab ïa ngi haba ngi phai sha me. Ko Trai, ïarap ïa ngi ha ka jingtlot briew jong ngi. Pynkhlaiñ ïa ngi pyrshah ïa u bymman, pyrshah ïa ka pop. Ha kane ka sngi katba ngi wan ban duwai ha khmat jong me, ko Jisu, ngi kwah ban duwai kyrpang ba men nang pynkhuid ïa ngi na ki pop baroh. Men nang pynlong ïa ngi kiba khuid. Men nang pynkyntang ïa ngi ba ngin dup lah ban shakri hok ïa me, ba ngin dup lah ban ïohi ïa me. Haba ngi peit ïa me ha kane, ha ka dur jong u pud bali, ko Jisu, pynkyntang ïa ki khmat jong ngi, pynkhuid ïa ki khmat jong ngi. Katba ngi duwai, katba ngi ïashim bynta lang ha kane ka jingduwai, pynkhuid ïa ki shkor jong ngi, ïa ka dohnud jong ngi. Ïalam ïa ngi ko Jisu sha ka duriaw jong ka jingisynei bad ka jingïeit. Me long ka duriaw kaba ïar, ba dap da ka jingïeit bad ka jingisynei ïa ngi iwei pa iwei. Ko Trai, lyngba kane ka duriaw jong ka jingïeit, duriaw jong ka jingisynei, ïalam ïa ngi sha bneng. Ngi aiti ruh ïa ki mynsiem ha diem pynkhuid. Pynkloi ko Trai ban pyllait ïa ki na ka diem pynkhuid, ban ïalam ïa ki sha bneng. Ai ba baroh ki nongpop kin nang kylla kaba mut. Wat nym shah ïano ïano ko Jisu ban poi sha ka jingjot, ka jingpynrem ha dujok. Na ka bynta baroh ki khun kiba im ha kata ka jingma jong ka dujok, ngi aiti ïa ki ha kane ka khyllipmat ba kin kyndit bynriew, ai ba kin ïoh jingaiei ka jingkyrkhu ha ka jingim jong ki ruh. Ha ka kyrteng u Kpa bad u Khun bad u Mynsiem Bakhuid. Amen. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi. Bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohkpoh jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, u Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist u Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, uba la shah lehbeiñ hapoh Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, u la ïap bad la tep ïa u, u la hiar sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap, U la kiew sha bneng, u shong sha kamon U Blei Kpa uba don bor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, bad ha ka jingim bymjukut. Amen. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei U Khun ba ïeit eh jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei U Khun ba ïeit eh jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei U Khun ba ïeit eh jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei U Khun ba ïeit eh jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki paphang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki paphang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki paphang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki paphang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki paphang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki paphang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki paphang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki paphang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki paphang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki paphang kiba shitom. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki paphang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki paphang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki paphang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki paphang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki paphang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki paphang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki paphang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki paphang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki paphang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki paphang kiba shitom. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ka Litani jong ka jingisynei jong U Blei, ka jubab ka long, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko jingisynei jong U Blei kaba kyrsoi na ka shadem U Kpa bymjukut. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ka jubab ka long, ïaroh ïa ka jingkhraw jong me. Ngi ïaroh ïa ka jingkhraw jong me. Ko jingisynei jong U Blei ka burom bakhraw tam. Ngi ïaroh ïa ka jingkhraw jong me. Ka jubab ka long, nga shaniah ha me. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingmaïa bym lah shemphang. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka umpohliew ba kyrsoi na ka jingmaïa jong ka Trinity bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba ym lah ban shemphang da ki briew ne da ki angel. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba mih ka jingim bad ka jingkmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kham kor ban ïa ka bneng. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka tlong ki kam phylla bad ki jingphylla baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kynthup ïa ka pyrthei baroh kawei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba wan hiar sha ka pyrthei ha ka dur ka ktien ba la wan long doh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba mih na ka diengmong ka dohnud U Jisu. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don hapoh ka dohnud U Jisu ba dap jingisynei khamtam ïa ki nongpop. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don ha ka Eukharist bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha kaba seng ïa ka balang bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha ka baptisma bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba pynman hok ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba synran ïa ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba kdup ïa ngi khamtam ha tmier ka jingïap. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba ai ïa ngi ka jingim ba neh junom. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don ryngkat bad ngi ha man ki bynta ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba ïada ïa ngi na ka ding dujok. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka atiar ka jingkylla kaba mut ki nongpop ba eh dohnud. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jinglyngngoh ki angel bad ka jingbym shemphang ki riewkhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingbym lah shemphang ïa ki jingmaïa U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba sei ïa ngi na ki jingjynjar baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka tyllong ka jingsuk ka jingkmen jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba khot ïa ngi na ka jingsuda sha ka jingim ba shisha. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kynthup ïa baroh ki matti jong u. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ko pansngiat jong baroh ki jingthaw U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha kaba baroh ngi ïoh jingisynei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ko jingtngen bathiang ïa kito kiba lynga mynsiem. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ko jingkyrmen kito kiba duh jingkyrmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ko jingjahthait kito kiba shem jynjar. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ko jingpyllait na ki khlam. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ko um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ko um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ko um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko Jisu, ka tyllong jong ka jingisynei, ba mih ïa ka snam bad ka um na ka bynta jong ngi. Ko Jisu, pynkhuid ïa ngi iwei pa iwei mynta. Ngi aiti ha me ko Jisu ïa ki jingpang, ïa ki jingshitom jong ngi. Ngi aiti ha me ki jingtlot jong ngi. Bad ngi ngeit skhem ba me dang ïeit ïa ngi mynta. Haduh katno ko Jisu, ngi la ïoh pdiang ïa ka jingkyrkhu na me lyngba kane ka jingailad jong ngi. Ko Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh ïa baroh ki khun kiba shim bynta ha kane ka jingduwai na kylleng kylleng. Kyrkhu kyrdoh ïa baroh ki jingthmu kaba ki pynpaw ha khmat jong me. Ki don kiba da keh sngikha, ki don kiba thiah pang ha ki hospital, ki don kiba pang shimet, don ki bun ki jingeh ha khmat jong ki, don ki longkmie kiba angnud ban ïoh u khun, don ki khun samla ba angnud ban teh ïa ka longïing longsem ba thymmai, don ki khun kiba angnud ban ïoh ïa ki kam ki jam, don ki khun kiba pynkhreh na ka bynta ki exam, don ki kmie ki kpa kiba angnud na ka bynta ka jingbha jong ki khun jong ki. Don i mei ïeit i pa ïeit ba duwai na ka bynta ki khun ki ksiew jong ki, ïa ki khun jong ki. Ko Trai, ngi don bun ki jingthmu ha khmat jong me. Don kiba thiah pang ha jingthiah, ha kaba thiah pang ha jingthiah ki dang duwai mynta. Ko Trai, pynkhlaiñ noh ïa ka met ka phad jong ki. Don kiba artop ïa ka met ka phad baroh kawei. Ki don kiba tlot ïa ka kti ka kjat, ban ïaid ruh ban ïeng ruh kim don bor satia. Don ki khun kiba ïoh ïa ka jingpang kaba phylla, bym don dawai ka shin ban ïarap ïa ki. Ko Jisu, bun ki jingeh ha khmat jong ngi. Don ki khun kiba ap ïa ka sngi jong ka jingkhlad, namar ki doktor ki la bishar pynim im slem, namar ka jingpang, ka jait jingpang kaba ki don. Ko Jisu, me long U Blei uba thaw thymmai na dong sha dong. Haba ki briew ki thoh ïa ka jingchlang jingim jong ngi, me ong, me long u Kynrad jong ka jingim. Lada me mon, me lah ban pynkhuid ïa ngi. Lada me mon, me lah ban pynkoit pynkhiah ïa ngi. Ko Trai, na ka Salm 36 ngi pule, Ka pop ka kren ha u riewsniew hapoh ka dohnud jong u. Ym don jingtieng burom ïa U Blei ha ki khmat jong u. U pynroh ïa lade katta katta ba um ïohi shuh ïa la ka jingsniew. Ha ka shyntur jong u tang ka ktien sniew bad ka ktien shukor, ka jingstad baroh ka la jah noh. U pyrkhat ba kham sniew ha la jingdiah. U ïeng bad u ïaid ha ka lynti ka bym dei, um ju kyntait ïa kaba sniew. Ka jinghiar jong me, A Trai, ka kot haduh ka bneng, ka jingsbun jong me pat haduh ki lyoh. Ka hok jong me ka kum u lyngba U Blei, ki trai jong me ka twei bha bad ki briew bad mrad, ko Trai, me pynim. Ko hynmen ko para, ngi don bun ki riewsniew sawdong jong ngi. Ngi don bun ki briew ki kren shukor, ki pyndonkam ïa ka ktien shukor. Ka jingstad ka la jah na ka dohnud jong ki, na ka jingmut jong ki. Ka jingstad ka jah kaba mut ïa ka jinglong Blei, ka jingkhuid. Ki pyrkhat kham sniew ha la jingdiah. Ko Trai, bun sien ngi ruh ngi don ïa kane kajuh ka jinglong. Ka pop ka synshar ïa ngi. Ka jingsniew ki ïalam bakla ïa ngi. Ngi pyrkhat sniew ïa kiwei. Ngi leh sniew ïa kiwei. Ngi pyntngit ïa kiwei da ka ktien ka thylliej, da ka jingmutdur jong ngi, da ka jingmut jong ngi. Ko Jisu ba ïeit, ha kane ka por kaba kyrpang, ha kane ka por kaba pla, ngi aiti ha me ïa ki pop jong ngi, ko hynmen ko para. Aiti ïa baroh jait ki pop jong phi ha U Jisu mynta. Kane ka long ka por jong ka jingisynei. Bad un pynkhuid ïa ngi na ki pop baroh kiba ngi la leh. Un pynkyntang ïa ngi. Un pynshlei ïa ngi da ka jingisynei. Ïa ki pop kiba ngi la leh da ki khmat jong ngi, ïa ki pop kiba ngi la leh da ki shyntur jong ngi, ïa ki pop ba ngi la leh da ki shkor jong ngi, da ka kti jong ngi, ha ka met ka phad jong ngi. Ïa ki pop ba ngi la leh ha ka jingmutdur jong ngi, ngi aiti ha U Jisu. Jisu, pynkhuid ïa ngi mynta, pyllait lut ïa ngi mynta na baroh jait ki pop, ba ngin dup long kiba khuid ban pan ïa ka jingkyrkhu halor jong ngi. Ngi pan ïa ka jingkoit jingkhiah na ka bynta kiba ïeit ba thoiñ jong ngi. Ngi duwai na ka bynta ka jingisynei halor ki mynsiem hadien pynkhuid. Ngi duwai na ka bynta ka longïing longsem jong ngi. Ngi duwai na ka bynta ka balang bakhuid jong ngi. Ngi duwai na ka bynta ka jylla jong ngi, na ka bynta ka ri jong ngi, na ka bynta ka pyrthei baroh kawei. Ko Trai, ngi wanrah ha khmat jong me ïa baroh ki nongpop ki bym treh ban kylla kaba mut. Ha ïing ka sem jong ngi ruh ki don ki nongpop bym treh ban kylla kaba mut, bym treh ban tur sha ka synduk pla pop, bym treh ban pyndem khyndiat, bym treh ban pan map. Ko Jisu, haduh katno ki la eh ka dohnud jong ki, ki la kylla long kiba mutlop. Ngi aiti ïa baroh ki khun kiba mutlop ba kin pyndem ïa lade ha khmat ka jingisynei ka jong me. Ai ba kin long ki khun kiba phai sha me. Ko Jisu, me la kren lyngba ka Faustina bakhuid, ngi dei ban duwai na ka bynta kito ki nongpop kiba plie, ki nongpop ki mutlop, ki bym treh ban phai sha U Trai. Ïa ki baroh ngin tyrwa, ngin aiti ha U Jisu. Ai ka dohnud jong ki kan kylla. Ai kin kylla kaba mut, kin wan phai sha U Trai lyngba kane ka jingduwai kaba ngi pynlong. Ai bun ngut ki nongpop kin kylla kaba mut mynta ka sngi. Ïa ki briew ki don jingmut sniew ïa kiwei, ïa ki briew kiba don jingmut ban pynjot ïa kiwei, ïa ki briew kiba don jingmut ban khanglad ïa kiwei, ban roi ha ka jingkhuid. Ïa ki khun kiba leh pop lynter tai khlem don kano kano ka jingsngewsih. Ngi aiti ïa ki baroh, ngi kyrpad ïa U Trai ban pyllait lut ïa ki baroh. Kumjuh ïa ngi iwei pa iwei, ko hynmen ko para. Ai ka jingisynei ka jong U Trai kan nang sait khuid ïa ngi, sait khuid par ïa ka dohnud ka mynsiem jong ngi mynta. Haleluia, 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 haleluia. Ko Trai Jisu, ngi aiti ïa ki nongpop baroh, men nang isynei ïa ki baroh ko Trai. Ko Trai Jisu, shim dih pura ïa ngi. Me long ka jingïeit ko Jisu, ngi aiti sha ka jingïeit ka jong me ko Jisu. Me long uba sbun mynsiem ko Trai Jisu, ïarap ïa ki baroh ki nongpop ko Trai. Men nang kyrkhu kyrdoh ïa ki briew kiba leh ïa ka bym dei barabor, kiba ko Trai ki bym treh ban kyndait ïa ka jingsniew na ka jingim jong ki, kiba pynsan ïa ka jingsniew, kiba pynsan ïa ka jingleh sniew wat la wat ha ka ïing ka sem ko Trai, kiba pynsan ïa ki jingmlien basniew ko Trai. Aiti ïa ki baroh kiba die buaid tanglang, kiba die drug, kiba pynjot ïa kiwei, ïa kiba lui lui, kiba pynsniew ïa kiwei, kiba khanglad ïa kiwei ban im ha ka jingkhuid ko Trai. Kata ïa ki baroh mynta, kiba shet kylla ïa kiwei, kiba shukor ïa kiwei, kiba tok ïa kiwei, kiba bam kulop ko Jisu, ngi aiti ïa ki, men nang pynkhuid ïa ki, men nang pynkyndang ïa ki. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, haleluia. Jisu, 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 Jisu. Isynei ïa ngi mynta, isynei ïa baroh ko Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, haleluia. Jisu, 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 Jisu. Map ïa ngi ko Jisu, shai khuid ïa ngi ko Jisu. Pynkyndang ïa ngi ko Jisu, pynkhuid ïa ngi ko Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Ha ka kyrteng jong me ko Jisu, da ka bor ka thiah jong ka jingkyndang lyndet bad ka jingpynshlei, nga teh, nga dumak bad nga beh ïa baroh ka jait jingpang jingshitom na pdeng jong ngi. Ïa ka bor jong u bymman, u ksuid, u kreh, ka rud ka smeh, shor ka tara, jingsniew jingsmeh, jingpang jingshitom, ïa ki pop baroh na ka jingim jong ngi. Ko Trai Jisu, pynkhuid ïa ngi. Peit noh ko ksuid, peit noh u bymman na pdeng jong ngi, na ki ïing ki sem jong ngi mynta. Haleluia, haleluia, haleluia. Pynkhuid ïa kine ki khun kiba kyrpad. Ko Trai, don ki khun kiba kyrpad na pdeng ki jingpang kaba jur. Ko Trai, kata ïa ki mynta. To pynkhuid ïa ki mynta. Ai bor ïa ka met ka phad jong ki. Pynkylla ïa ka mynsiem jong ki. La la la. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, la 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 la. Jisu, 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 Jisu. Ai bor ïa ngi ko Jisu. Ai bor ïa ngi ko Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Ko hynmen ko para, da ka jingriewblei, to ngin pan ïa ka jingkyrkhu na u Jisu mynta. Kyrkhu ïa ngi, kyrkhu Trai. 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 Shim dih ïa ngi, shim dih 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 Trai. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Ïaroh ïa u Jisu Khrist, junom la junom. Amen.